Kani dega dudashan MEGHALAYA bangi priang sobai pi baro sha kathup khubam ta ka janmet shaman phaj ki khubor ki babnya ngine pe chek mat kongsan. Penlong jingalang Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi badu Presiden ke Russia Vladimir Putin halor ke Songsok Songsai bad ke jingat raya. Ya kenduk kinau yang lamu kamu krok ya ulat kejela UCH Vijay Shankar halor ke jing syak penyap haus nam aja APR kentu kinau song halor ke jing slam ke jing tokit CBI bat ban penbet ya ke jing kajia bot. Dawa ke HSPDP ban thau kerpang ya IAS keda MEGHALAYA da ka baong bakani ke jing dawa kadang saat teng nadu usnam aja kat kendai. Bat Thaba jing shai ki like Christmas halung Tiniang Park kabala kelalong ke jaka kabat itana hakane ka ayong tenang. Mentangin ya kami ya ki kubor babnya ha kejela. Kinau yalam kamu krok pelun kilaya kendu ya ulat kejela UCH Vijay Shankar ban penpau ya kimat ki bakongsan khamtam e ya ka jing slam ka jing tokit jong ka CBI halor ka jing ya kan art halor ka jing ya kan art ha ka arpo art tarik unai weng jong usnam arja arpo art ha ka basan ngut kinong shong shnong kila sha penyap haki pulit ka asam kani ka kenhun kala kenturu ya ka sorkar jela bakan penbet no ya ka jing ka jiaput ka bala slam ba bat ka asam bat penpau ka jing songkya halor ka project thung jing thung ka KAAC ha ka bakala kenno bakala penjulor ya kilum ki jaka rap bat ki telong nakalyang ulat ka jela Vijay Shankar ula pentekna ya kinong elam shnong ba un bisharnya ya kini ki jenge ka daw ki bangi kendu kumudar wa shnong i kendu ya honorable governor ka dei be ban pensiau I ya ka ban penpoi si ya ka resolution ka bangi lasim hak ka ar tarik jong punai ar jong nisnem ar san ya ka ba piru pilai sekhi le bagi lat phai bor ka ba kumudar wa shnong ila ya rakhe ka jing dab lai snem jong ka to jing jek pensiau si jong ba to ka jing sha set yap jong san gut kinong shnong dengi ya ka to ka sngi lasim ka resolution ka long ba ban pensiau ban kerpat ban state ya ka to ka investigation ka ba kila Aisha ka CBI ban kerpat I kibor ba depej ban penkeloi ke jing penpej jong pudusam ka bai dei ban ka sarkar MEGHALAYA ban ka sarkar Assam kenang ba borok gijingnya ki bangi ki beri ba shop stage bodan ngin machu gini giju si gijingnya Ka Hill State People's Democratic Party kala kentu ya ka sarkar MEGHALAYA bakan pin scam halor ka rai jong usnam arjar khan reu jong ka sarkar balaya lam da Dr. Mukul Sangma ban khang persha ya kinu ki jingti uranium ha ka ne ka jela u president ka HSPDP uba KP Pangyang ulapen kan mau baka sarkar berim kala wengno ya ka jing ai jingbet bala ai sha ka UCIL na ka benta kinu ki jingti ki bahe hadu south pa arpo ar hector ha ka than mau thaba jela MEGHALAYA ka don palat arpulai hajar ton uranium ka babun e ka dei ha southwest Khasi Hills Henry kinong shim benta kidang yai beteng ban persha ya ka jingti utai umar po khendo da ka bakdo bakala banwanra ya ka jingma ha ka kwat ka khya. We would like to remind to the people of the state that the government of MEGHALAYA in 2016 during the ministership of Dr. Mukul Sangma. Accordingly to the memorandum submitted by the HSPDP, the government at that point of time, they have decided to stop uranium mining in MEGHALAYA. So we stand by that decision of the government and we just want to remind the present government that let us stand firmly, strongly what the previous government has already decided not to mine, not to explore uranium mining in MEGHALAYA. That is our stand and the decision of the government has taken already.
Hagaju kapor ke HSPDP kala penboru ya ke sorkar jela bahkan penjur ya ke jinyakran bat ke sorkar pedeng na ke benta bentau kerpang ya ke MEGHALAYA keda jong ke Indian Administrative Service lani ke IAS. Katai ke jimdawa ke badang saateng nadu usnam ahajar khat khandai kampat shimlayo ya ke jubab ke biasrim bat ke ILP bat ke jing penrung ya ke ketin Khasi bat garo ha ke kernit ke bapra. Presiden ke HSPDP uba KP Pangyang ulaong ba ka jingbo kerpang kanlong ka jingmento ya ki officer IAS lani IPS ki bakwa banlong IAS lani IPS ka MEGHALAYA. So we have seen the move of the Honorable Chief Minister of the government of the day. So we express and we send our gratitude and our appreciation that the government really under the leadership of Conrad Sangma as Chief Minister, we have seen through the media report that the government today want to have a separate cadre of Meghalaya. So we are so happy and we strongly support this move, and we also reiterate our stand that the government of the day pursue this matter. Kakenhun jong ka anti-narcotic task force lani ka ANTF hinin ka janmir kala leit ban khenra ya kawi ka yeng halum survey ha ka bala yo ban kurup ya udrak obabun bat la kemru ya uwei ubriu ubadan kti ha ka teka kam ha ka jing toket utai ubriu ubala suba ulayalam ya ki pulit sha ka yeng sa jong u ha ka bala penlong ya ka jing talasi ka babnya ha ka ni ka jing khenra la yo kurup ha do sau photeli ki plastic ki bathap ya udrak arteli ki jing sop sabon bat ki drok ki bakhya kumba 0.9% gram ki pulit ki layat hu baka jing to okit kadang ya chaprang banlap ya ki wei pat ki bedon kti ha ka teka kambian एंटी प्लास्टिक का दे जी और ठीक है अगर हेरोइन है तो ना भी आपकी वीडियो वाला का वीडियो Kamensim le ekmen Christmas kala sedang hamuter cia ha kaba kalum tinyang pak kala kelalong ke jaka ka ba itnat bat phela ha kani ka ayam telang na ka liang usembut menteri rangba uba snyo phalang dhar ringkat UMLA kamu kayau uba nujor ki sungi hinen ka sngi ki lapli ya ki lait ben thaba ka belong kum ka jing sedang jong kani ka jing rakhe Christmas bat snam thamai ya kani lapenlong da ka lum tinyang tourism promoter group ha ka bala kring ya ki riu pau khmat jong ka than bat kinong shong shnong kani ka pak bala pen sho biet ya ki nong wan jungok kai ka jela ka bala penlong ya ka jinglong jingman ka ba phela bat ban pinru spa ya ka kolshor jong ka shnong Iwan wo pelap sa utsong ni yo pa yi discuss lang ngau emle yo pli iwan wo cha ule chwa yo le face wise yo le line by line yo le kendon by kendon kana yo like project sabai yo like the fund wastage ha ta go kom kanito kwa ule ta positive step he will come to send the focus to the tourism sector the tourism industries hamman bi eval management society ka Hill Farmers Union kala penlong ya ka jingrakhe ya ka sngi jong ki nong rep ne ka Farmers Day bat ki pat ba nong rep ka snong umden ha umden nong tulu parish hall UMLA ka nong po uba Merrill Bonds im ula shimbenta kum kongsan haringkat ki officer na katanat ka rep karyang bat ki nong yalam ka HFU haba ajingkran ha ka ne ka jingalang uba im ula banjur ya ka jingdon kam ban buram ya ki nong rep na ka benta ka jingno sinyang jong ki man la ka sngi da ka papdiang ya ki jing e jong ki nong rep nadu ka jingdu nong jongki ha ki jingthung hadu ki jing e ha ka yo ka han ula pentikna baya kini kimat ansara ha ka yeng dor bar thau an man pen bet khambania Semana jom ini dia uno kata tak kali ni pai na susah sini iba Sunjuk macam ideru apa kor abang sim yang lagi benta mungkin Akhirnya hari ini naso kan musim
Datuk Makarai kan uji jenang kan bukan berharap sempat nang halu kendin kan kawal suruh dan siap dari kendin kesuatan orang apa orang ini era orang tu jangka bayi macam nyok kan dari jauh pati dari kesuatan sah nang jauh nang Lapenlong ya ke Tourism Awareness Training Program ka balai sni na kabenta kinong penyat ya ki homestay na duk ka ar haduk ka South Rik Unopra hamau ka siang Shillong. Ya ke ni lapenlong da ka tanat jengok kai ka Sorka Jela ba lapenyat da ka IHM Shillong. Kani ka jing ai jing hikai ka long halor ka jing penbha ya ka rukam pediang sobha ka jing khu jing suba ka rukam penyat ya kinong wan jengok kai bat ki rukam trekam ba tebit ha ka kam jengok kai perthai. Na kalyang kinong kren ki lapen shlur ban bu ru ya ki CCTV bat ban bu ya ki jing thok ki babiang ban pentikna ya ka jing shngan bat ban yada na ka jing pendon kam bakla ha kani ka program la yu I ya ka jing shim benta na kinong penya ya ki homestay ha ka leng ki district jong ka chala Kumnia mo? Oo. Pergi apa juga ru? Kumnia apa? Sini ya jalan ni. Semit. Kau kan dia ilah, tu apa dia macam dia apa timur, begini macam kang ni. ka St. Saviour's High Secondary School tu ra ka larkhe ya ka Platinum Jubilee jongka ha ka South Rik Unopra da ka bapalaj ba ya ka kot sa kan mau ne ka souvenir ha ka ni ka sni la ya don lang umentri rang ba ka jala u Conrad ke sangma u Bishop Andrew R Marak ba ki du khot ka MCJ na ka liang umentri rang ba u la ya ro ya ka jinglong tenrai jong ka school bat ula pen bana ya ka bus school ka bathamai bat ki tiar tem bat ula pen pawru ya ki jing pen kala ha ka puli puthi ki pedang ya chakmat kan thop ya ka jing thmu ban penlong ya ka Khasi bat garo kum ki subject ka badai ban puli ha ki kelas padang sedang. Not only to realize that difficulties will be there, but those are moments to prepare you for bigger challenges ahead. So I am happy to announce that I was told that the school was looking for a school bus. I know it's a very small thing, but I'm happy to announce that for my Chief Minister's Special Development Fund, I will be giving a school bus to the school. I know I can hear the students laugh and shout because I know you want to go for picnics in that school bus. Menteri katanat ka kot ka kya uba wailat miki shela ula penbena ya ki kampen roy na ka benta ka shnong yalong kuntup ya ka sub health center kamadan ya kai football pelang plastik ne ka artificial turf bat ka jinglet jurep ya ka jaka ha ka ba usembut menteri rangba uba snyo balang dhar un sawan jurep ha ka khat arterik unopra uba shela ula play ya ka program ban penmi pisa na ka benta ka yalong secondary school bat ula yaro ya ki jingthmu na ka benta ka ni ka school ban ai jing mento ya ki samla ka thang lamang pisa na ka benta ka sub center bat la thmu ban penroi ya ki jaka ya le kai na ka benta ka ni ka snem mangtingka ka bamenta ne ka bansawan kani kamadan football kan yarap ban penmi pisa na ka benta ka tulop jong kino hikai Jingklam respected this village and most it's really a privilege the region of the and late ka office BDO jong ka umsning bat ka district disaster management office kila penlong ya ka jinghikai ban pen kre na ka benta ka por bakhi ujumai bat kiwe ki jingja ki pawan len shop ka jingada na ka ding ka jingwat bat jing palai im bat ka jing pen I ya kila jingarap la penlong da ki kunhun jong ka fire service bat civil defense ki officer na ki tanat bape kila wan manishim benta ha ka ni ka program ka bala pen kut da ka mock drill ka bala pen inuksa ya ka jing khunyu ujumai ka Henryu point kendai magnitude kabala ban ktai ka office jong ka umsning CNRD block Tibang na ka chair na ka pisong to na maba I presume da laki jumai
senkur dekar kala penlong ya ka feed ha ka snong mukap dangshan ban penmi pisa na ka benta ka ying office thamai bat ka counseling center ha ka ba usembut menteri rangba uba snyo balang dhar ulaple ya umau nongrim bat no sinyang sanlak tingka hadin ba ka jing bakala ha ka lucky draw jong unong ai jingmut u Justin dekar kala penmi ya ka jing bitar patba ha ka ba ya ka khusnam ba ar lapen khalai nusip yang hene ka sni na kalyang uba dekar ulapan map da ka ba kedo ya ka jing telot bat jing penthut bat pentikna ba kam don kanu ka jing thmu ka basniu shalendat ka jing sam yaki khusnam sha ki nong job ki bawan baningkong bat balai ki la long ki bajob ta ke price ka wada ong ta ga nambar ga ni da yoi narangat bha de bha ni Wina ki wa kitu ki kam ki wa redap ongan tu new land ha ada penmania Ka office jangka Deputy Commissioner Eastern West Khasi Hills kala penlong ya ka orientation program ka bashisngi ya ki samla bakwa manlong MCS HDC office multipurpose hall Mausawa ki he sarkar ki layalam ya ki nong ishim benta hapo bat shabar ka district kani ka program ka ai jing hikai bat ka pen i shaphang ka jing im jong u ne ka officer MCS bat ka jing don kam jong ka jing tip ka ba khambnia na kalyang ki he officer jong ka sarkar ki la kuntu ya ki nong ishim ta ban pen create da ka ba minot ringkat bat ka jing IT ka jing kut jing mut bat ka jing puli ka ba bank master in political science from Lahore and they are of course for would give a brief about the UPSC exams. Some officers I just graduated Ka MEGHALAYA AIDS Control Society haringkat ka jinget relang bat ki board district kala penlong ya ka district level World AIDS Day arhajar arpusan henne ka sngi hakli Riyadh West Community Hall ikongsan ha ka ne ka sngi ilong ibi nong tudu ha ka ba ilapen pau ya ka jingdon kam jong ka jing pen sngot hu ka jingkit khli ha ka imlang salang bat ka jingla ban yo ya ka jing sumar ha ka por ka ba biang halor ka jing pang HIV AIDS da ka ba kentu ya ka jing persang lang ban pendu ya ka jing nyoben kapang pedeng jong kani ka program kalong overcoming disruptions and transforming the AIDS response kaba la pelet jingmut ha ka jingeda jing sumar bat jing kershan ya kibriu ki ba im bat uknyang HIV Dari ya ketika stigma and discrimination Thank you all. Kindly be seated. Minta nginya pai shaki kubor nakathan shatela mingi. Menteri Rangba ke Assam Himanta Biswa Sarma hene ke sngi ulap le patba ya kamadan yele akai bethamai jong ke Assam Cricket Association lani ke ACA ha rangso di Mahasau da ka baong bakani ka longkalat na ke benta ke district kani kamadan kala banyam hadu khatsan hajar ngut kinong petkai bat usarma ulapen pau ba ulutmu banchna ya kamadan yele akai football bat banbu ya ki floodlights hamadan yele akai cricket knang banyo penlong bun teli ki jingele akai bakun thup ya ki jingele kai ha ka por men mit usarma ulapen pau ba katei ka jaka kan long ka jingarap ban kentiu ya ki sap yele kai bat ban penbiang ya baro ki jingdon kam ka district di Mahasau kan sa la ban penmi shibun ki nong yele kai ha ka kerdan jongkari bat ki nong yele kai cricket ha ki ni kisnam banwan Mentang ini pai shaki kubor na kalengkari. Menteri Rangba du kari Narendra Modi ulali ya kendu ya Presiden jangka Russia Vladimir Putin hanong ba Delhi ha ka jingelang jangka India Russia Annual Summit ka ba arpulai gini kinong elam kila bishar bnya ya ka jingedai hapedeng kini ki ari bat kila ya merging mudru halor ki mat jang kini kiri bat ka perthai ka jingedai ha ka kamyadari ka khai ka pateng ka yo ka kot ka khya ka puli puthi ka kolshor bat haki lat pathai khubor la priang buram ya Putin
Harashtrapati Bhavan hakabala bu'ru ya usintio haragat hakaba uputan unsay shimbentaru hakajing bam jamiat bala pelong da ka Presiden Jangkari ka Draupadi Murmu. Menteri Rangba do kari ulap diang buram ya uputan hakakat lingsun bat ula ais ngobha yu da ka kopi jong ka Bhagavad Gita hakatin Russia ka bapinpau ya ka jingedai hakakol shor hapdeng kini ki artali kiri. भारत और रूस के बीच यूएन, G20, ब्रिक्स, एससीओ तथा अन्य मंचों पर करीबी सहयोग रहा है। करीबी तालमेल के साथ आगे बढ़ते हुए हम इन सभी मंचों पर अपना संवाद और सहयोग जारी रखेंगे। एक्सेलेंसी, मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले समय में हमारी मित्रता हमें ग्लोबल चैलेंजेस का सामना करने की शक्ति देगी और यही भरोसा हमारे साझा भविष्य को और समृद्ध करेगा। Russia is a reliable supplier of oil, gas, coal and everything that is required for the development of India's energy. We are ready to continue uninterrupted shipments of fuel for the fast-growing. Mentang ini pai Shaki Kubor naka Lanka partai. Kijaka jengok kai bat ki yang besar hanong ba kandi jong ka Sri Lanka kila yat biang wat hadin ke eryong ditwa ka balawan ra ya ka jingjulor ka bakrau ha ka tayo baladep layo I ya kinong wan jengok kai hakini kijaka ki papau bat ka jingke biang jong ka kam jengok kai kala yarap ya ka Sri Lanka ban laj na ki jing ki bakalayo mat ha ka liang ka yo ka kot ha usnam arja arpo ar bat ka jing pensange ya ki yang besar kadang duna iwei na kispa kat kum ka Hotels Association of Sri Lanka. Kinong penyat ya ki yang besar kila penpau ke jingkermen bakin penbiang ya kabam nakabenta kinong wan jengok kai hakini ki ayom banwan kabapen I ya ke jingkiu biang hakikam jengok kai. Ka European Commission kala sedang ya ka jing toket persya ya ka meta halor ka policy thamai jong ka WhatsApp ka bala man khanglat ya kinong penbiang artificial intelligence lani ka AI ban pendon kam ya ka platform na ka benta ki jing syakri pa kongsan kat ba ka jing long try ka meta ya ka AI kampat syakta kani ka kendon ka trai kam ya kinong penbiang AI bathamai na du ka khatsan trik urisau ahja arpusan bat ki bala don lupa na du ka khatsan trik ukala lingkot ahja arpun riu kajing toket ka kenthop ya ka European economy area like no ka Italy ha ka ba ki bor badai khmi ki dang dep pan bishar bnya ya ka meta mentang ini pai Shaki Kubor ya lekai ha ka football ka East Bengal kala penlim no ya ka Punjab FC dalai la iway goal ha ka semi final ka baningkong jong ka AIFF Super Cup hinin kasngi ha Jawaharlal Nehru Stadium ka ba Hafatorda Goa Muhammad Basim Rashid Kevin Sibel bat usol Crespo kila thap goal na ka benta ka East Bengal kat ba Daniel Ramirez ulapan pai kala lingba ka penalty na ka benta ka Punjab ka East Bengal kala la Banjam Shaka final ha ka sien ka baar jong kanika ayom hadin bakala sha penremno ha ka IFA Shield ha ka Mohun Bagan Super Giant ti kumta ka East Bengal kanya kani nam la du persya ya ka FC Goa bat ka FC Goa kala la ban penlim ya ka Mumbai City FC da ar la iwe gol ha ka semi final ka baar mentapat ini pe ya ka jinglong jingman ka sen beneng hakalang ki benta jong ka jela
Hatura kajing kriat kalong katlai degree Celsius ba kajing shit kalong arpasau degree Celsius kajing sengam ka hau kalong nyau pun riu na kashispa. Haba pai pat hanong ba shalong kajing kriat kalong pra degree Celsius bat ka jing shit kalong arpo degree Celsius ka jing sengam ka hau kalong sanpau na kashispa. Kat ba hajawai pat kajing kriat kalong nyau degree Celsius ba kajing shit kalong arpo degree Celsius kajing sengam ka hau kalong sanpau pra na kashispa. Kala bandon kajing dum lo ka ba mulumala hatura shalong bat jawai. Syaban poi syaka pakut jang ketup kubang ini pek biang sajisin yakimat bukongsan. Penlang jengalang Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi pada Presiden ke Rusia Vladimir Putin halor ke Syongsuk Syongsan bat ke jengat terilang. Ya kendu kinong yalam ke mukro ya ulat ke jela UCH Vijay Shankar halor ke jing syak penyap ha uslam aja apoar kentu kinong song snong halor ke jing slam ke jing tokit CBI bat ban penbet ya ke jing ke jakut. Dawa ke HSPDP ban thau kerpang ya ke IAS Keda ha MEGHALAYA da ke baong bakani ke jing dawa kadang saateng nadu uslam ajar khat kendai. Bat haba jing syai kilat Christmas halum tinyang pak kabala kelalong ke jaka kaba itanat ha kani ka ayam tenang. Tipalok katungila poi syaka bakut jang ketup ko bojing imenta ke janmit hadu mindai syam yang pilih syai kesni kubli piparo.